ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kakinhon jong kirang ba snong jong kilain tili ki snong ki badan hapo ka jili jong ka snong maulai ki bakin thop ya ka snong maudat baki mauro bad ka phut muri ha ka khat santri ko banai no pra arzar arpuwei hapo ga jingelam jong MDC ka maulai constituency uba taibor lang pathau ki le yakendo yo menteri ka tanat forest u James pangsang ki sangma ban pensngo halor ka jingdon kam jong kini ki lai tili ki dorbar snong ya ki katto ka ni ki bentang ki badang ha hapo ka jingpet jingkmi jong Katanat Forest ke Sorkar Jela ki badan apa opor sam jong kini ki lain tili ki snong haga jingya kran bat kilat pathai khubor ruba taibor lang pathau liat ho baki lain tili ki mat bala pensngo ho menteri Katanat Forest ki long ka jingkerpat ya Katanat Forest ban penlong ru ya ka jaka penyang kali jong ka health park sha ka basketball court ka badan ha ka snong phut muri ka jingshna community com children's park ya ka jaka jong Katanat Forest ka badan hamaudat baki bat ka jing ailat ban penlong lenti ya ka lenti cloud jong Katanat Forest ka badan ha ka dong dongkti jong ka snong mauro Hakani kapor ni na likely ki darbashnong ni wani kandu yo forest minister Sir James sama hani gidan naka irong bashnong po kashnong mulai merepeki gidan irong bashnong po mulai pemuri mangidan irong bashnong astan irong bashnong po mulai moro pat kit khot jong kaseng samla isang lokme ke wan lang ni kapor na utaban persngol likely ki jingdan kampok mulai Kebenengkong ikwa ban wan ekran yu health minister ban yu forest minister ban karpat yu habade ban tu kancing tungu jong forest department ya ka ba kilate mentai ka health park hang tu mulai muri kancing tungu jungi kolong ba kancing wan karpat yu kolong ban ailat ba itu ka parking space ka ban tu health park in pelong artat kum ka kom basketball court nomor ba pi pomolan tangilong hamso khia khnet ikon samla nomor ki bun kon samla jungi ha kancing bambiang ki langop ki jingti ki snil telarangila ban pelong nge tu ka jaka parking ka kisnam ta kom basketball court kan long ka jingrap ikon samla ban yo ban por ban yo ban yele kai omde tang ban yo le kai ki yo ban sei ki sap ki phong ki jong kiru khanang bakila ban tulun kam sakhaman te nang ta ka baide ba ka pumuri ha baide par kisnam ba ki pa kadan ko ka farslan nang tui berit ni kwa ya first department ban kelai ka community com children park mo ya ka baki kon kena ke berit kiwi kila ban peran kam itu ceka ban yo ban plutpor nam tak tu nak ta ka jingba jongka ni ka kini ki kon samla bat kiwi ki dan betalang kapalai bagi wan nam tak samoro ni sam jinge khandel kadan koi galinti ka ba kinong snong moro dongkti kila jepenan kam itu kenti aslam ha banyan nakalinti ka khap border mo ka forest pat ka dongkti ten re kini sipat i ba ka forest department ka stang man khang ni ka galinti ka bala panan kam de kinong snong aslam ma tingon karpat yu minister ba un ailat ikinong snong jot ka dong bakin panan kam itu galinti namar ka jingwan jungi kalong bangi pan ni ka jaka na forest ngi ailat ngi bangin panan kam itu galinti banyan ka jaka kan de bijang ka forest tamangin panan kam ngi kinong snong kharang bakan pelet pensuk kinong le jaman bakam tam don kepang stom le ka jinjar bahan makalong sedien na khamat ka jinjar magidan ki yeng ki belalong markhap tiwan karpat yu forest minister bang pelat to pan bede pat kita likely na kalyang jong forest minister wong ngin se ekran ni ki bade pe ne habare ba help pak to la pen i bha ya ka jing kemen ka jong bangidon ka ni jing thu na ki atli ki rong dorbasnong ka bade nam ta ka jing bha ya ka imlang ka sala tengi bakalong positive ba na kalyang jong forest minister bangin senang putien ane bakan long khanang bakan long ka chimentoy nam ta ki pa nong snong jong ka ni ka snong ka bangilawan perso ba khamtam nam ta ka molai constance kani galinti aksaru na kalyang jong minister lo ban sekran ni officer forest ban kalyang jong aku nomik mar kan sim khia gane ban nang ni kandu si forest officer ban ekran kram kan pen yo ya kan sup kan ni kinong snong ke badan markhap to forest ya bida bat ka snong puri tena kalyang jong ni ki kumbakalong ni kalong kini ki youth samla mo bun ma ki banang man ya kai basketball ya kaju ko por kalong khantam ha ki por mo ban kwa ya ki youth ban Pi ban light kini ki lese kini ki social activities mo kadai nak kata dau ba nak liang ka si komite yung do bar chnong ikwa ba ha to ka jong forest ye kadai ga parking space mo
แต่ก็juga por pat baki construct ida basketball court. Kadang bagi youth na po mulai Phutmuri kan yo bila ka itu. Tang ta.